Fitip na mu uja jing tau barem dor tam kan isla perthai. Barok yong antimatter. Nrem dai antimatter ngani tu evi deki dieng. Ki dieng ki deki bakor dor tam nam tau brio kan isla jang di perthai. Deki dieng ki ba ajing emi ubrio. Tie nga karpat ya fi ki paj ba baro ki ba ikini video. Bayangin simi ka wei ka rai berkata galong bangini akun na kamentaban. Numsha syu ban pom dieng anin penjot iklagi betap. Tenang bagin la ban yarap. Yada ya ka perthai na ka jing sha penjot aka global warming but ka climate change tang ki dieng ki bala ban yada yangi ki bala ban pelaj yangi na kata ka jing du no ka jong brio ka perthai la ni ka human extinction ti tang ka wei ka lat kata ka lomba yangin pendu no ban pom dieng bat ngin thung dieng uwei ubrio uwei udieng kata la biang ban em ya ban pelaj ka perthai na ka jing du no kublai sibut.